ki vlog video hi ki vlogger kim don kamera ban ya shot bat ki gang kim don kamera ban ya bat kti bat ka aktras kim don kamera ban ya shot bat ka aktras bat kum ta ter kim don kamera ban le ya kita ha ki vlog video. Good morning apa yang sampai ki we ha ka ne vlog video jonga jong menta ka sngi te ha ka jing sha menta ka sngi ngam le re ka e ngam don ka plan ka e andre na kata bakal dai ka sngi friday tengah hapan shoot la ka shoot ya ka ne ka video andre kam don ka topik dan rekai bat na tar nga yele ka balapan pen speed ya ka jengkren nama kitan kiba apo comment ngala syasi hang ne apo YouTube kada ka rukom kren junga ka kamslo dengan yele ka balapan pen speed ya ka rukom kren lo de ya kana kana kaliaru kampen speed hi kata ka jengkren en re ha ka jeng sesha ka gum ka jeng sngo junga ban kren speed kum ne ta ngam das ngau sngo pengat ra hadu kata ban ya interact bat pi ka jeng sesha nga kam keren slow kumne tapi keren slow teka shy bah ka clear bah dan rai daga keren speed pada ka kam ilong kirki ban le shay ban ban ilane ban le kane katai la long kum ban kirki he te la da keren slow kumne pada kalong suspend bah ta ka video te tak tahu banga yele he ka ban hun ye pi kat kum ka style chunga ngambut re ye ki style ki jong ki we ba ki le kum ne kum ta tengah le hi ka style la jong la na banong ma tak daw mangan ye le hi ka ba shoot ya ka vlog video chunga kat kum ka style la jong hi ngambut re kan sa jong ki we ngambut re ke kata akan jing sisa hi nadu bangan sedang ban le ye ki vlog video nadu snam ar hajar ar pau kum to ta jing sisa hapa megalia ki dang duna bah ki banta le ya ki vlog video henry na pipe ya ki ne ki sngi ki bamanta pat nang toro ki vlogger sudah nang toro ki vlogger sudah ki ba le vlog manta akan jing sisa mencoba por tang sedang mengaki kam duna nga lap tang ya em non vlog kum to ki bala kiu bahama rai kitoro menta kila channel ya ki style ro company video jangki ta de nak tak tahu bangan ya le heban continue ya kana ka jingla vlog janga wala da kiu be kim patas no thuro kai kata ka vlog video kai kata ka rukum shoot ya ka video hakane ka vlog mo do lower score hi hi Bye bye. what's your name what's your name ha Don't call me ma. Namar kata ki pun bahan aprek jokhi ki ba 4 ngau tho ki ba 4 tip ka i kita ki vlog video ki ba pi live ki ba pi i ba ki bro napo kari khasi jungi napo ki garu ba ki le kita ta ki pun bah ki ba 4 ngau tho ya kita ki vlog video the what nom ngau ting show ya katangan sabatai pi full detail ha kana ka video kenang ba ki to ki ba 4 ngau tho kan sayo jing tip no nadu kane ka video ba phite ba ki vlog video hi ki vlogger kim don kamera ban ya shot bat ki gang kim don kamera ban ya bat kti bat ka aktras kim don kamera ban ya shot bat ka aktras bat kum ta ter kim don kamera ban le ya kita ha ki vlog video namar ba ki vlog video ka dei ba kum ne ka bat manga ka kamera nanta ban ya keren ban ya interact bat pi ha kane ka kamera ka badan hangne ta kini kede kita ki vlog video ki ba ki ong ta ha ka jing sisa hi ki vlog video ki ba phila ban i ba ki bru na po kari khasi jungi na po ki wiki YouTube channel ro ki ba pi i ki dan la na ban online banta la ne sau banta kam ta hi te ka banta ka ban kong ka de ka ta ka lifestyle vlog te ka ta ka lifestyle vlog an pan i pi full detail kanang ba pin sngo thu ha ka ne ka video. Hello guys kan pan i pi ka kamera junga ma ta ka sngi ta ka ne ka de ka kamera thia junga te ka ne ka de ka ta ka phalau ying jungi ka ba pi i hang ne pat ka ne ka de ka ta ka kamera pe TV jungi te namal kata bangal asngut khan manta dengan sa bamjano ngatharai ba cinta ujur bangi syat manta kasngi udai pan bat udai dengan saya bamjano manta hi nama bangal asngut khan mo te kane ini ide ita ime junga ini ide ita henmen ipara junga te ini ide mama junga bat manga bade manga te kini kede kata ka lifestyle vlog ka ba phi pen yi family members jong pi pin pen yi ki we but kai ka ba phile man ta ka sngi bat kai ka ba phin san le
la shai la ne la shi sngi ka ba phi pen ye I ya ki nong page ha ka video jong phi ba phi le ha ka to ka video te ka ne ka de ka ta ka lifestyle vlog ka ba phi la ban pen ye I ya ka yeng ka sam jong phi bat kum ta ta te kita ke bawah 4 tu te wanam sa ru dong show mata tim no ya kene ipat kata ke travels vlog kata kabangan sa pen I pi ban pen sungutu pi kadai kata ka ba hakpe station din junga ki don kilum ke be tenat ba ki don kilum ke be terkong ki ding ki sejero ki ba ithias ki be ithias soda ke station din junga pat ka don ka ying jong konrad sangma ki ba pi I yang te haden junga dan hang ne barok kadai kata ki lum ki wa ki ba pi I kadai kata ka dan kasi kata ka ba don hak te kaliang bat kane pat ka ba syong mengi kadai kata ka dan lang padur dapat nang ta kene kadai kata ka travels vlog ka ba pi pen I ki lum ki wa ki jaga bat kum ta ter nanta bat sa ki weru ka rukom short vlog kadai kata ka ba nga pen ai nuk sa ya pi kadai kata ka rukom short video jong junior storyteller nanda ta kata kadai ke ro ka la ha pa ka benta jong ke vlog te phila ro ban pen I ba nom pen I ya ka dur khma jong pi te phila ro ban shoot ha ka to ka video te phila pen yo ya ka nuk sa ha ka to ka dur vlog video ka jong junior storyteller landa te ngam try ba phi menta phila sngotu yaki kita ke vlog video kala da pun pas sngotu makana ro phila ban kli full detail dunia comment dengan sobatai phi haki comment ro konju bala adap mi te menta hinga dang shu adap de sha te menta la dan kamba san stangi ta ngahap na ban edit ya ka video la men sngi ro ngala adap ban edit stangi kum tu te sa stang ki ba benta ki ba den bang ngahap ban edit nata sa ban hap upload ro te ngan upload kum tu hap ka pra ba je menta ka janmet hi te ngan le na badum pada menta dan penkuna ya kane ka vlog video ngakraman skam up isngo tan de kane ka video te ngin sai kendu pada haka vlog video jong ka sngi play ka pan one dengan kerpati pi sai season so basala sai subscribe ya kane ka channel jong pi production dengan sai kendu haka next video thanks for watching bye bye